Ki khubor ki balami lengba na Mumbai. La ban long. Kacawan ka film ke barem dortam jong ke Bollywood. Ka film bala akta USRK. Bat Nayantara. Kacawan kala ban long ka way na ka film ke barem dortam jong ke Bollywood. Ha ka ba ya gani ka film. La direct ru da u Ali. Ka bala ring dur ha kleng ki benta jong kani keri. Bat sabar riru kumju. La penlut ha kador. Ka ba lai spa klur jengka. Ban ring dur ya kani ka film. Ki khubor kia thu ba ompat don kanu ka film Bollywood. Ka ba on pelut hadu kat tei. Bat lese ka jing the pisa. Ki nong pen mi jong kani ka film. Ka dai namar ba kitip pakan selong ka film ka ba itenan. Ka jawan kala sim bentaru da Vijay Sethu Pati, Priyan Mani, Sanya Mahotra, Sunil Grover, Yogi Babu, Bat Richi Dongra, Bat ka ba on sapen mi. Syakiran san nadu ka nyotarik jong ubenai banwan. Kan sapen khen ya ki record. Jong katu kat ne ki film. Jong ke Bollywood la da ka yaj ba. Bat ke jingwai jong kane ka film. Ka Sinda, Banda, Bat Chala Leya. Ki lapen skau tenat bat. Ya ki pajba. Shu ki khubor ki thuru. Ba USRK umpat juak ni simbenta. Ha kinu ki film barem dor. Ha ka jing im jong u. Bat kacawan kadai ke Bangkong. Bun ki kemilenti ba kacawan kan sapen khenru ya ka record jong ka Pathan ka film bala ak da USRK Deepika bat John Abraham bat kalongru a blockbuster film jong ka Arhajar Arpulai mentau snem ya ka SRK ngin sayo iru ha ka donki ka film ka basna da Raj Kumar Hirani bat ka baula aklang bat ka Tapsi Panu Blashbun min say sempat hakiway ki kubor jong ki aktor aktres.